Khublei shibun ïa phi baroh. Kan don ka jingïakop ñiah cycle ha ka 30 tarik April 2022. Dkhot ïa kane ka Khasi Hill Challenge 1.0. Ki cycle long MTB XCO. Namar ki shynrang 30 kilometer, kynthei ka dei 12 kilometer. Total cash prize ka dei 50,000. Ïoh medal ïa baroh kiba pyndep, medal for all finisher. Te ïa ka cash prize khlem ïathuh mo katno katno ban khong bar balai, tangba ka total ka dei 50,000. Te ban register phi hap ban shu call lane WhatsApp ïa kine ki number ba la ai, call 8787562822 lane WhatsApp 9774125949. Ka jaka ka dei Evergreen Road, Kharang Village. Celebrating Meghalaya 50 Statehood, celebrating of the Kharang Sports and Social Welfare Club. Te kiba kwah ban ïashim bynta, wat nym comment ei ei, shu call beit ïa kito ki number ba la ai lane WhatsApp ïa kito, shu kylli beit ei ei jingdonkam baroh. Bad kan don ruh sa ka jingïakop ñiah ball bearing Khasi Hill Challenge 1.0. Kane ruh kan long ha ka 30 tarik April 2022. Cash prize ruh kan long 50,000. Total cash prize, medal for all finisher. First kart race, ka race kali ball bearing ba nyngkong eh ha Meghalaya. Ka jingïakop race kali ball bearing. Namar ki jingtip ba kham bniah, kynmaw registration number 878762822. Te ka venue ka dei hajuh hi, Evergreen Road, Kharang Village. Number WhatsApp ruh juh hi, 9774125949. Te kiba kwah ban ïashim bynta ïa kine ki ar tylli ki jinglehkai, ka jingïa race ball bearing bad ka jingïakop ñiah cycle, kin sa shu call hi kito ki number ba la ai, WhatsApp hi kito, namar ki jingtip ba kham bniah. Tang kine, khublei shibun.